Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Hadian kajing klat no jong kakong pinche Bareh ha ka MCH Hospital Jowai kakong beautiful Bareh kala Ujor Syndon da ka FIR Pyrshah Ïaki Doktor bat kinos jong kate ka hospital sarkar halor kajing keno le torti bat kajing bam ai jing sumar ka babyang bat ka badai por ya kakong pinche kat ba kadang im ha kane ka sla perthei ya kane ka FIR la Ujor how officer in charge ka Jowai police station ha ka santarik ujilio 8,000 apusan Marmar hadin balayo pediang ya ka jing Ujor na kalyang kipulit kila pelong ya ka jing toket patra ya ka met jangka kong penche sa civil hospital yalong banle ya ka postmortem kadkom ka FIR ka kong beautiful Bareh kala keno ba ka te ka hospital ka don ya ka history jong ka jing bam shimkhya ha kalyang ka kot ka khya watla ka de ka jaka sumar ka bala penya da ka sarkar Shosho ka kong Bareh ha ka FIR kala kentu ya ki bor jangkaan ban toket benya halor ka jingbam la ka hospital ban ai jing sumar ha ka por ka babyang ka jingbam shimkhya ha ka liang ka kot ka khya bar ka jingle klem akor jang ka hospital bajuja man ka por khnang banya da ya ka jingdu ki minsiam baluilui Laban pinken mau baka kong pinche Bareh ka balai punyos nem ka karta na kashnong Jalaphet East Gente Hills District Kalawan siya MCH Hospital ha ka laiterik ujilio da ka jing thumu ban khakun Henry nakadaw jong ka jingjur ka jing place nam ha ka janmiet jong ka sauterik ujilio kala khlap no ha ka por khandai steng minmiet ringkat bat ikhulung ha pok po Hey. Bang,